Bun ki briew ha kine ki sngi ngi dap da ka jingsngewheh, ngi dap da ka jingsngewkhraw, ngi dap da ka jingsarong ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ka jingkylli ka long, katno hi ngi dang im ha sla jong ka pyrthei? Lane katno hi kita ki sngi ki snem ki jong ngi ki dang slem ha sla jong ka pyrthei? Ktien ka jong U Blei na ki Salm kaba 90, ka dkhot kaba 10 ka ong kumne: Ki sngi ki snem jong ngi ki long 70 snem, lane namar ba khlaiñ eh 80 snem. Pynban ka jingsarong jong ki ka long tang ka jingshitom bad ka jingsngewsih, naba ka la duh shen shen bad ngin her noh. Ong ka ktien ka jong U Blei, kin sa duh shen shen bad ngin her noh, ngin khlad noh. Hynrei pynban ngi sngewheh, ngi sngewsarong ha ka jingim ka jong ngi. Lada ngi sngewheh, ngi sngewsarong, ngi sngewmeng ha ka jingim ka jong ngi, kita kin duh noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Kin sa duh noh. Ngin sa hap ban ïap. U briew u lah ban im 70 snem. Uba kham khlaiñ u lah ban im tang 80 snem. Palat na kata ngin ym im shuh ha sla jong ka pyrthei. Balei te ngi dang sngewsarong? Ktien ka jong U Blei na 2 Petros ka lynnong kaba 3, dkhot ba 8 ka ong: Ka shi sngi ha U Blei ka long kum 1000 snem, bad ka 1000 snem ha U Blei ka long kum shi sngi. Balei te ngi dang sarong? Haba kumta balei ngi dang sarong? Ka 1000 snem, pyrkhat ma phi, ha khmat ka jong U Blei ka long tang shi sngi, ong ka ktien ka jong U Blei. Kata ruh ngi dang sngewsarong bad ka jingim ka jong ngi. Ngi dang sngewheh, ngi dang sngewmeng ha ka jingim ka jong ngi. To kylla kaba mut ko para shakri. Nga skhem phi ïohsngew ktien ka jong U Blei, U Blei u kyrkhu ïa phi.